ke jing jinjar ke bakrau ke baki jiu ki haban yait lengba haga thmaba ke baar kamde ke bakai ke thmaba ke baar ulan weibriu bertemu Adolf Hitler ubana ke Schnong ubana ke ri Germany une ude ubriu u Hitler ude ubriu ba isi yaki jiu hado kata-kata baru peniap yaki jiu hado nru polak ngot AA sengkong bang thok dai hado nru polak ngot AA ki jiu u Hitler peniap bat kajing kedai kajing peniap ke basungo syirkai pan perkat ya kita kajing peniap jong u ngi lap segi kot puliro pa kadai ngi jo akerte ka holocaust kadai kajing peniap kepada peniang ye ki kumto do lain na ta siat baik kumto na phang kai deroi kajing peniap kepada ki hap set ki support tedem gas bakin yap op haga tedem bat kajing peniap ki ba pida sungo syirkai kur kom peniap ki ba pinda sungo syirkai ban sngap kajing jenjar bakrau ka ba ki jiu ki hap pan face pan yai nang ba ya ga thmaba ka ba kam de sho ong ngam sngula mudur hado katto ki hapan yai ya ke jing thang yang ke jing im kala de ke jing jenjar ba yaki pinonga bale ni ba kren menta sha ki jiu show Adolf Hitler bale ni ba kren show Hitler menta log bi ngimla ban shu yai lai ya ke jaj penruju hapang ikran sipang ke jing jarba habu jisukran sipang ke jing jarba haga porju haga spas sem ke penungkong ukran sipang ke jing jarba na ke benta ke Jerusalem ke jing jar ke ban salap ya ke Jerusalem bat ukran sipang kumno bahkan sekela kenja ke Jerusalem bat ki jiu kin hap ban separate keleng ki jaka haga pertai hadin bu jisu ilap spang ke jing jar ba spang jing korit bukrau ka ban lap ya ke juda ya ke jaj penru juda hadin bu Ukraine ye gene ke Ukraine ye gene ke snem bu balai po lai polai bat ke jia haga snem ka ba nyopo ke himarong kawan ban hirthma ya ka nongba Jerusalem bat ke penjot theo ya ka jing penjot ya ka kamde ba kai pule ye history phin lap ba ke basung trim ban perkhat om don jing snei ye jiu ha Jerusalem kentei kena om don jing snei pat don ki ba ki ring merau ye ki shikari Norway ki ba bon ki lek ki sha pen rengkang par pat ki lek long merau shikari ba per ke perthai kampat dadai ke jingjot ka bahaduk kata haga snem ko bunyo po de haga snem ka ba shispa lai po ar la pala la pasal la pasan haduk la penriu haga snem ko ba shispa la pasan kadon segoi pat ka thma ka ba ki jiu kito ki jiu ki badang sa sekhendiat ha Jerusalem hari Judea kito ki badang sa khendiat ha to snem ko bunyo po
ki yeng banile persyak biang ya ke himarom yo patsha jong ke himarom padon we briu noilam ya ke hima ya ke thma jiu ka bakile ya ki noro u bakrteng ubar kokba bad ya ke jingile thma ya ke thma lakhot ka bar kokba ke thma bar kokba bad de do da ka snem shispala busan la panjat thiau ya ke Jerusalem pat ki jiu ki lek long ki poiwir shikiri ba ki ba pera ka perthei baro bat ki poi shadow Europe ki poi shadow kan doba Europe bat pitip ka doba Europe kedai ka doba menta ngi khorika ka west menta ngi khorika ka doba kedai ka kontinen haka ba bun kiri haka ke Germany kedai wai ke France kedai wai ke England kedai wai Larangannya kanang kursu. Rangan seperti pitang kini kita bakam paunam. Ki paunam hibai ki wei to mentai banam penslem. Kini kita poi lamwer Syahri Europe. Ki poi seru Germany ki syong ki sa hong to. Hadin arajar snem. Naga to snem ke ba jong ke penjot ke Jerusalem snem go nyopo snem go spala busan. Arjar snem udah nuneu briu Adolf Hitler badai ke por jo penjot yaki jiu hadu bapida so syirkai shisha hadu kata belong ke jingjin jarba ada pidai briu baperkat kadai Lesi kan sedon ka bakam syirkai syushu nang ni syikmat. Nginam tip kai banja lada kat ke ka thma ba ka balai. Nginam tip syai ngin poi lesi ka ta kan kham syirkai yeki eki bala dep ja shirin. Ngim tip pidai ban sno thopat habo jisu ong ka thma ka bomjulong mono kejinjar ke bom julong mono pat ke bom ke banam long syuk leno kamut bakanam long syuk leno kumta kamut bakam judan mono ka sudai kur kom power ka sudai kur kom keren kom baing ong mangi sinero haba unono wa us umat ye kejing imjo upai hayeng sem mdon jingsuk ka banokong ka baar kapit syolok uba penjenjar yang uba di kebalai ki khon ki ngop hagi kenja jing di ki pasang syurkai ke basau ke don ke shitom ha ke met jang ka bom don doktor bala ba penkhia ke besan ke jing kini jaka bagi para marjan ke bonriu pelut ye pisah remdon weru bukun uboyok kam yo jam kani gebriu lek si kala pan syem jing hadu shipo teli le deng jer ki deng jing ki ba hadu ada sha hare bitim nem haba ngikren mangi haba ye kendo bat ki perlok kong kuno pilong mata kan jubab kenong ni pinga te mata tip so thau shu ke jing ki ba lai phojai kanong ki jing ki ba lai phojai tip nem kani ke contain lai phojai kamut ba lai phojai habang ong lai phojai kamut ngim nang shu ban batai ngim nang shu ban jer ngim so thau shu ba ngis ngom ngil kumar jimot ban ngi ong ke jing ki ba lai phojai ki ba lai pho jai lai pho rukom kamut bagi don lai pho tli ki jing ka chudai rukom power jong gi khasi so habu jisu ong ka jingin jar ka bom julong mono ka jing jar ka banam long shu lo kamut bakanam long shu kan mut bakam judon la pidai ginong pulai bible pin lap bagi jinjin jar jong kejai pen review
hagapor bus Babylon wan penjot ya ke Juda kamdai ke bakai kamdai ke besuk kadai ke ke babis ngotrem si siapan perkat penjot ya ke Jerusalem nang ta ring merau ya ki syari Babylon bat ki ya lek syari Babylon dan ro ki basa sakatu kan ni ki batelot ki baduk ki bakerdo ki bomento ya keri Babylon ki ikine hari Judea hadin katu kat nisnem ka Babylon ka klem pat kawan yeng kawan mi ka pat ke hima ka bu Daniel kot ke hima mit pat Persia badai ke jing sensar jong usim Persia ubegerteng Cyrus de hane ke por upha ubre Ukraine haga donor jong Cyrus ban ong ya ki jiu ki Juda jai penru Juda bakin la ki kwa ban lek pai shalashnong shalakari ki la ban lek pat ban te ya ke yeng ya ke temple ka bala penjot dos im Babylon kumta ke por Ezra uble Ukraine how Cyrus bakin lek kumta shibun ki bri ki lek pai sha Jerusalem pantai ya ke temple pada din kita por jo Nehemia pha biang usim bo unlek Nehemia lalu kwa pantai ya ke kenro jong Jerusalem bo Nehemia korpat ju bo unlek lembat ki perlok jong o bat ki lek te ya ke kenro Jerusalem ke bala pentua ke bala tua dosim Babylon padai naduk kita ke por san rus pas nem naduk kita ke por san pas nem bo be kumta san pas nem hadin kita uan Jisu so ki u Israel te ke temple bad ye ke temple ke bo Israel te lakhot ye ka ke temple ke ba ar namar ke temple ke ba nungkong ke de ke temple ye ke bala te do Solomon ba ke temple ke ba nungkong ke la dono ke temple ke ba ar ke de ke por jong Ezra ba do ke ta ke por hadu ke por jong Jisu kadang don ke ne ke jo temple ke bala penyeng do Ezra bad ye ke ta lakhot ke temple ke ba ar bad nado uji sudo na spa sem ke banangkong ke san spa sem shedin rus spa sem shedin kade ke ya jong Ezra ye ke ni lakhot ke ya jong ke temple ke ba ar ke ya jong ke temple ke ba ar kade ke ya nado ke por Ezra nado ke por jing penyeng pat ye ke nado ke hima Persia tat hado ke por jong Jisu hari hado ke por jong Jisu kam de shu ke hima Persia haga por Jisu kala de ke hima Rom ke basan syari ke perthai haswa jong hima Rom kadon goi pat ke hima ka ba job ye ke hima Persia kata de ke hima Greece haga por jong im Alexander Bukhrao ni khot yo ki no thought history ki khot yo Alexander Bukhrao so hadin juga Persia ka yeng no ke hima ka wan mi ke hima Greece hadin ke hima Greece lai spa sem haswa Greece kata so hadin hima Greece ka wan sa ke hima Rome pat ke hima Rome gede ke hima ka bakham runar palat na kini ki hima ke le khmat jongka palat ban ye ka hima jong Nebuchadnezzar palat ban ke hima jong im Cyrus Persia but Alexander ke hima Rome ke hima jong ke jing sansarnar ke badunar kade ke jing sansar kabakhor haga pertai baru Jisuwan kabakum ngene kepor pat ke jat penruju ka don hapok ke jing sensar jong ki nong Rom nado kepor jong ke jing lek pai pat jong ki haga por Ezra Nehemia nado tu kepor hado kepor Jisu ki shong ki sa ha Judea kim don seem padai ke snem ke pa hadin Jisu hadin Jisu lek ke pertai lai post sau post nem la penjot biang ye ke temple ke baar hadu sistem ke benyopo ade ke ya jong ke temple ke baar nado ke lagi sistem ke benyopo hadu menta ngimdon temple ha Jerusalem kade ke isu de ke subject ke ba ki reuniam kitang ya kren ki kwa bha kade ke isu ke khluit bha jin sai kwa ban te temple ke ba lai so
Kathma ban kong kala dep kathma ba ar kala dep. Ngim tip lanu kathma ba kabalai. Kanja. Pipe che sao dong jo pipin yo i. Ka wei pagawai keri ka pen kre. Thma. Ka wei pagawai keri ka pen kre. Bani le thma. Ngishna ki gitar ngishna ki bom ngishna ki misal ngishna ki atom bom bania penyap sisin kisni. Ngi la tei ngi la seng nong rem ya ukon menriu hagatma haga jingele makanti ka sedang na do na yeng po dong po sna haga imlang sa lang haga shnong ka thau haga jela haga ri bar ka perthei bro ka we ngele makanti ngem tip lano kumno shano kane ka juk kan lami tang dalam pipe she send press your button missile ngene upload we will be wiped out from the face of the earth ngin anrat deng khong ingi ngene ka perthei lada ka poi hadu utau pot wakan sawan ke thma ba ka balai ka bom don shu bala control lada ka long hadu utau pot ngene upload na ni perthai so ka bo jisu crunch pang ka jing jar ba ka dei shisha ka badai let's say kan wan ka ta ka ban ka bom julong mono bat ka ban om long hishu kum ka ta let's say kan sawan ka ta handrei tang namar bu jisu ong kam julong bat kan om long kamut bakal long na shisha kum ta ngi shude ban so tho ya ka language ka bo jisu kran i ka language jong ka bible ya ka language jong kinong tho ya ka bible so balenga poisha u Adolf Hitler balenga poisha kane ka thma ba ka ba ar apoi khnang ba pin long ki briu ki ban perkhat ki ban im ne ka ba perkhat om de ka ba pulei bible nang ta ba nong klet yi ge pulei bible pe sa dong pe ge beja ka jing jen jar ka ba ki jiu ki face ki yak nang ba hagani ka holocaust haga porjo Adolf Hitler ka de ka ba shirkai hadu ka ta haki ka de ka jing jen jar ba ka bom julong mono bat ka bom banom long hisho ro lano ro haki ka de ka jing jar ba so pateng la pateng benrio kalong kum ni hi pateng la pateng benrio ka ban sawan kan yai long kum ni ngi yai lang ba ke jing jin jar naga wei ka pateng shaga wei ka pateng ban ong ni pet naga ne ka jing jin jar don tang ka wei ka lat pin yap no manta pin kut naga jing jar pin light naga jing jar tang ka wei ka lat ban light naga jing jin jar yap no lum kumta ngin ema ka perthai ngin mat ka jing jin jar ki babon inam lai ka jing jin jar tat hadu bu jisuan ngin yai lang ba ka jing jin jar apostol Paul ong ngin rung shi himau blai lang babon ki jing jin jar sang do muslim da untuk muslim sang ta kadai ka jing shisha kadai ka rukom yo i jongi ke jing em ka ba penla yangi bangin rkhe hapadang gi thma kadai ke jing yo i jongi bangin ka ba pen long yangi bangin yam khang hapadang gi thma ka shong ka jing je jongi namaru jisu ukhlam wan ban pelai yangi na ka thma wan ban ai yangi ke jing suk hapadang gi thma so jisu ukhlam wan ban pen ken ria jing e na ka perthai wan ban ai yangi ke jing suk hapadang gi jing e ha ka perthai ka jing kwa ba ka jing anut jing akalong ba phin mat ye ka jing tengen jing ka jing em ba ngin mat ye ka jing suk ka jing tengen ka jing ja tha ka jing em hapadeng ki thama ba bon